Ka Maulas Nai Social and Cultural Club kan penlong ya ka knockout Independence Cup Football Tournament ka ba khatsau jong usnem R1000 R4R kaban sedang nadu ka santarik unaitung R1000 R4R hamadan yelek kai jong ka snong Maulas Nai kabairung lane ke entry fees nagbenta ki kunhun lane ki team ki bakwa ban shimbenta kan long 1000 tengka ka wei ka kunhun lane ka team ka kunhun kaban ladu hakane ka tournament kan yora ka song pisa ka ba shilak R4000 tengka bat ka bawan baar kan yora ka song pisa ka ban R4000 tengka harangkat bat ki individual prize na ka benta ki jingte ba khambania lane ban yo ki form phila ban phone hakine ki number khandai line riu khandai pra r iwe lane khandai line riu san nyo iwe khandai riu nyo katarik bakhadu ban submit igi form kan long haka R penyo tarik ujeliu R1000 R4R